mas berkuit insa duai tua kamas berkuit nam tai kong rio linta lento by doktor kila diagnose by cancer namu blei un kata ai na kapanta scam suklin paliar banyak jingkot jingkia anta Margareta Sawian bat kikun chung i ujason bat janis nak banta bakin yo jingkerku bat yo jing e kin kesem jongki jujur wai serang mas berkuit nomor lai spa lai pukunda Haka katengok pa baru kon baru mensem bakoid. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bat kajing e jong oblay lambat kajing selok jong mensem bakoid kindon rengkat bat pi baro. Hakaneka klemat kohan men kopara habang iwan ban yeng hakmat keduan kedopat kajing oblay to ken ngin pen pau kajing snungu ngipen pau kajing ro kajing kublay kajingi na kabanta baro kajing bha kajing sebun kajing e kajing kerku kaba ulat sai ha kajing em bamarwe jungi bat kumjiru ha kaying gasam kajingi utrai ukhot wearing abat phi man kasngi bangin man kham jan chu kham tame bangin IT la de hu namar tang kajing IT kajing yu tang kajing don rengkat kajing badu mamu nang pait nak me unang ri nang sumaringi ban mangir kumju habangi don rengkat badu hasanda jungu nginang la susu ban lebha hakajing em gajungi kerpang e ban eju bat kumjuru ya baro kiba ulpan khamti yingi ban ed ban shakrir kumju bat hakaju ko por ko hanmen ko para haba ngiwan ban truai kanai ka mas ka bukhut ngi haban pan khut ban pen subaya lade namar ngilong kinung pop namar ngla pensi yo blai langba ki ktin ki bangikran langba ki kam ki bangile bat kumjuru langba ki jingmot ki jing perkhat ki jingi den mata kadau ha kanai khelmat to ken kum kada ka jing snyu se bat ka jing snyu diaw bat ka jing kloi jingi ban kelak bamot ngin phai shaw blai kupa ngin pan map na ka banta ki pop ki sang na ka banta ki like ki let ki tam ki duna ki banglale ha kanai ki sngi ki bladab ai botrai un map ai botrai un site un weng no ya bar ki pop bat jing mong ba ki pop ki wan ra ha ka jing em ka jungi nga phla how blai badan bor baro bade pi ko hanmen ko para bangalale pop sibun e da ki jing prokhat da ki kten da ki kam da ki jing leklet da ki jing le palat junga da ki jing le palat junga da ki jing le palat bakraw e junga namar kata ngakarpad ya kamaria bukhoj kabaya isa gatay sati ya ke angel bat kirukoj pada pi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalamabi ki pop jungi unyalam yangi sha kaching em bom jukut amen try can ran ko blay isna yangi try can rat ko blaze na yangi Christo ma go Christo rap go no benim jangi benim yangi try can rat ko blaze na yangi try can rat ko blaze na yangi Christo ma go Christo
benem yangi Tok ngin ya duai Nang yai duai binang bu baro ke jing temu ki panggil bu aswa bangin sedang ye kenai kemas bekut berkum juru nginang duai na kebenta I Munda Mary I Yowan Kilamin Kilining Star but Masterly Sensiang ai bot rai nong kurku kurdo ki khamtame unai ki kajing koi kajing kia berkum juru kajing don kam kajungki giduai ru na kebenta isintia Ublay terkenrat unang kurku kurdo ya baro ki kam keba itrei kumju karpang ai botrai unang penurlong ya kejing tumu ko baha keba idan ha kejing kejing Koblay badan bor baro ba jinom to ai ba ngin la bor ban pendem ya kamon ha keba kongu yeme bad haba ngin shakri yeme us konrad jungi da gadanut keba shida Daw try jungi Jesu Christ kun jung me ubim bad basun sha rain card bad me ha ga jungi long ka we jong men simba kut ublay junam la junam amen Kajing puli na kashiti Paulus bakun Shaki Kristan na Ephesus Ko para ngadem krup lagi kosil hakmat ukpa Now bala jagerteng yaman la kajaj habneng bat hakendeu. Bakat kum kispa jong kaburom jong u. Un ai happy ba enpen klan dagabor daw mensim jong u. Yau tau breu uba shepo. Bat bau Chris un shongsa haki donut jong pi. Dagajingej. Ba mapi yagi ba la pinsut hit bat Pensyong tenrai haga jing in. Pindon yaka bor ban shempang lem bat kirikuj baro. Ke jing penkiang bat kalenter. Ke kenja bat ke jeliu jing jeliu. Bat pentip ke yaka jing in jong Chris kaba palat liam yaka jing tip baro. Kenang ba en pendap yapi da baro ki jingpura jong blay how tau ba da gabor gabatray hangi ula ban le palat ban ya baro kabangi pan ne ngi mudur hau kanlong kaburom ha kabalang bat how Chris jusu pateng la pateng klem kutsyu amen kaktin jong try Samlai pulai number Nyospa Katsau. Nyospa Katsau. Right antiphon bala. Hallelujah.
try don rain card bad pi. Ka jing pule na ka gospel ba khoj kat kum o Lucas. Ka burwang Hakata kapor u Jisu long hala kisanran. Ngalawan ban wiang ding ya ka prathei. Bat katno nga dakwa bakan kelang. Ngadon ke baptisma dak ba en pen baptis yanga. Bat katno ngas ngau dukha mensim kat ba ompat pendap yaka. Pitharai ba ngalawan lam ya ke jingsuk ha ka prathei em ngayatu yapi Henry ya ke jingya pait penban namar nadu menta hakawai ke ying ki badan sangut ki ba ya pait laingut persha ya ki arngut bat arngut persha ya ki laingut kin sa sha penpait ukpa persha ya kun badukon persha ya ukpa kakimi persha ya kun bat kakon persha ya la kakimi kakyau kurem persha ya ke persa kurem bat ka persa kurem Persha yala ka kiau kurem. Ka gospel try. Ka jingyaro yame ku Chris. Ujisu haba uwan syakanek prathei kam tame ban penurlong ya ka gospel ka bangi sat pule ka bamangi ngitibha nak gospel jong Yohanes lonong lai khadan reu kabang ublei uije ya kapatai hadu kata-kata balolpha yakun bamarwei ujisu wan sak prathei namar ba wan ban penpau ya kadur ka jong ublei wan ban penpau ya kata ka jing isnei ka jong blei ha ka prathei baro ka wei kanai kadai kata ka jing wan jong jisu sha kanai ka prathei ban penpau ya ka jinglong ya ka jing isnei jong ublei balai namar ba haswa jong jisu ba kapor jong jisu ki breu ki sngutu ki nget bat ki pediang ba ublei ulong uta ba perking ba ya la ka jong ka hukum bat ulong uta ublei ba bishar ya ka ka ba ki breu ki le ne ki em ha ka jing em ka chungki lada manga mapi ngi em ka jing em ka ba ublei un ayingi ka bainong ka ba Lada manga mapi ngi em kata ka jing em ka basneu ne ka jing em ka balengkar ne ka jing em ka ba oria ublei un sabi sharingi katkum kata ka jing em basneu jingi un pan ayingi ka jing pan ram kanai ka dai ka jing snguto par ka jing priang jong ki breu ha shwa jong jisu bada ka po jong jisu hanrei jisu pat uwan ban ong yang abade pi lang ba ka jing wan ka jing u sakana ka prathei ublei ulong ubai ich hadu kata Kajing jungu kamdan jing stang bat kamdan jingkut nak banta ki pai ki jungu. Bat ublei ulong ubadap da kajing isnei. Walada ngi lepop kano walada ngisneu kano ublei udan kajing bat kajing isnei kajing u yangi. Hanrei kajing kwa kajing u yang abane pi ba ngi dei ban long kita ki bakloi ban pai sha kajing ka babha. Ngi te ban ngis ngutho kajing khot kajing blai yangi bade pi man kas ngi kadai ganai. To kelak bamut namar kahima ublei kajan. Hoj kajing kelak bamut kajunga kajung pi kalong ke bakong san hadu kata ke badan kam hadu kata ke bamanga mapingi dai ban bu hakmat jongi ban yaki e. Hanrei pada kaju ke por ngi dai ban sngutu ya kata kajing ke bakrau ke jong blei yang abade pi. Ya kata kajing isnei ke bau blei udon nak benta jonga ba jung pi. Kanai ke bau Jisu kwa ban penpau haba wan syakana ke prathei kanai kadai ka jingle ka jing ong bat ka jing penpau ka jing u lengba ka jing hikai ka jing u lengba ka jing yalap ka jing u lengba ka jing im ka jing u ka jing pha ka jing u yala ka jong ka jing im halor ka ding phna hadu kata ka jing ka jong blei ka long ka bakrau ka jing isne ka jong blei ka long ka bakrau ka ba palaliam ya baro kito kiba kibriu haswa jong jisu bara kapor jong jisu kisnutu ulong utau blei uba bishar katkum kajinglong kajing em kajing le kajing man jongi kibreu bad habangi pedro aka gospel gamamata kasngi u jisu nang yai peteng ban khot yangi ban wan shakane kajing it blei ban wan shakane kajing isnei kajong blei u jisu angawan shakane prathei ban wan ra ya kata kading kai kata kading jong kajing it kading jong kajing suk kading jong kajing sungutho kading jong kajing yalong kawe kading jong kajing kelak bamut dak bawan pai shaublei
Jisu nang ye peteng ban ong hanga ba de pi. Ngawan ban ai kata ka jing ya pai ka jing ya pra. Ban wan ra ai kata hapdeng kawi ka ying kasam. Hapdeng ka imlang ka salang. Hoj Jisu umod ban ong kine klemod ban ong bagana ngawan ban pan pai ban pan prai ka ying kasam jung pi. Ngawan ban pendu ya ka ying kasam ka jung pi em. Ngitip syai ka ege bau Jisu ong. Habau Jisu wan nadu ka por ka ba lakhayu hak ka taka jinglong do ka jinglong snam jung kum manga mapi kibreu wan bat kibreu kidan kataka jingya pa hapadeng jungki don ki bapadang yu don ki bakanta yu don ki bangai yu don ki bam ngai yu dadale don ki ba wan shu bat kumjuru don ki ba kanrandin yu nau kanai kadai ka basisha ka ba Jisu uyo mat ha ka jing im ka jungu kanai ka basisha ka ba Jisu yo i ha kanai ka perthai ha ka por ka jungu bat wat hadu menta kine kisngi habangi pe hakim lang kasalang ka jungi ko hanmen ko para habangi pe hapo ka ying kasam ka junga ka jung piru kumju ngiyo i ya kanai ka jing bom ya long ka wi ngam ong bakada ka jing ya pai ka jing ya pra ka ba Jisu ra hanrei ka ka jing ya pai ka jing ya pra ka ba manga ma phi ngi wanra hapo ka imlang kasalang hapo ka ying kasam ka jungi namar ba hapo ka ying kasam ka jungi yolese habangi don sangut ne sangut ukpa yolese upnyang ya ka jingai Kristan kakmi yolese kam sem laban pnyang ya ka jingai Kristan ki khon yolese ki pnyang yo Jisu kumu tau blei kum nong panem jungki hanrei ki kimi ki papat ki kanta yo Jisu kim don kata ka jingai ka jing senia bau Jisu dei utau nong suspa nong panem yolese hapo ka ying ka sem ka jungi wala dang ngilalong ki Kristan don ka jingai pai ka jingai pra namar kato kenangut napo ka inga sem gajungi ngilong kita ki breu ki baru blei ki baduai man kasngi ki balej simbenta haki kam jong kabalang syaki jinga seng baper Henry don pat ki breu ki bakan taj ya kata rukumchu don ki bakan randin na kata ka jing mane yo blei ya kata ka jing e ka jong blei ya kata ka jing duai ka bangi dei banduai kanai ka dei kata ka jing ya per lane kata ka jing ya pat ka bapra ka bangi yo i hapo ka inga sem gajungi tang na ka dau jong Jisu don ki bangai don ki bangai don ki bapdiang yu don ki ba kenta yu kanai kadai ka basisha ka bang yu i but kanai kadai ka bau Jisu kuran ha ka gospel bamenta kasni hanrangi kan mau ka bau Jisu ong ha ka gospel bamenta kasni don ki lat don ki buj ki bor ki ba manga ma phi ngi dei ban le ban wan ra ka jing yesuk ban weng no ya kana ka jing ya pai ka jing ya pra hapo ka ing ka sam ka jungi ha ka imlang ka salang ka jungi kabaneng kong yolese ka bangila bas ngutu kat ka bangila ban sim na ka jing ong jong Jisu kadai ka baptisma jong ka jing im Kristan jong i wei pai wei lada neng Katolik ne ngadai ha kano ka kunhun balang ngi dei bas ngutu Jisu wan ra ne ayangi kana ka baptisma namar ba ukwa yangi bangin wengno ya kine ke jing bom yo so jing mod ya kene ke jing ya pa ya pra ne ya kene ke jing ya kan ajungi hapo ka imlang ka salang hakaying ka sem kabar ka bau Jisu ukwa yang abadi pi bangin sim kata ka jing penlong yang i ka wei ban weng no ya kita ke jing e ka bangi yo mat hakaying ka sem hakay imlang ka salang ka jingi dai ka jingi e ka jingi ka bangong nadu mana basdang Jisu wan ban pan pau ya kata ka jing long blei jong ukpa da kata ka jing e ka jingu lengba ka jing e ka jung pa lengba ka jing e jung Jisu ngiru ngilaban weng no ban kan riano ada ban bread no ya kata ka jing ya pai ka jing ya pra ka jungi lengba ka jing e nang dapat lengba ka jing isnei ka jungi ka bangi hab bandan ha ka jing im jungi bamar kaliang barkum juru paro kita ki jinglong ki babah ka bau Jisu lahikai ki bau Jisu la pan ingi ngi dei ngilaban weng no de ban kan riano ne band bread no ya barok kita kejing ya pai kejing ya pra ka bangidan ha kejing im bamarwe ya lase barkum juru hapo ka ying kasam ha ka imlang ka salang kejing kasong hanga badapi ko hanmen ko para ngi kwan em ban weng no ban kan rian no ban bread no ban yo ya kata kejing ya long we ya kata kejing i hapo ka ying kasam lada manga me pingi kwa ban ngis ngau dan kam ngi dei ban priang yo Jisu kumutau nong suspa kumutau nong pen em jungi da ka ba pediang ya ka baptisma ha ka jing im kum ki kon Kristan bar kum juro bangin em bangin bot ya baro kita ke jing hikai ki bau Jisu la hayengi ka bangi ong ki values den mata ka daw ko han men ko para ha kana kesngi ha bau Jisu khot wearing ai pi
bangin long kita ki atiar ban wanra ya kata ka jingi long kawai ya kata ka jingi suk hapo kai melang kasalang haka ing kasem ka jungi dongin duwai haka ne kesngi ba mangama pi sisangi la ban wanra kata ka jingi suk ka jingi haka jingi ba marwai hapo ka ing kasem ka jungi bat ban long kita ki atiar ka jing suk ka jingi ba ka jingi long kawai hasatla ka perthai en yoro yo Jesus Christ dongin yang ngin phalala ka jong ka jinge ngange lei pa badan bor baro rao Jesus Christ kun bamare jungu utrai jungi yabala pon noman sem bakoj yabala khana kamaria the sati masala bein hapo pintus pilatus lasana panayu layabala tabu laya sikabaya ha kasngi kabalai wala mipat ni kabaya ula kiu sabnang usong sakaman ublay pa badan bor baro nang tawan pat ban bishar ki be mit kabaya nangai how man sem bakoj ha kabalang kathalek bakoj ha ka jing salok kerkoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mipat ka do bad ha ka jing em bom jukut amen perthai berana marga jeng poho kerhai jemeng ila priang yu kubang yu terwah hamil so jeng kuluk po jeng jeng man yoro yu blay si jenam amen da ke jeng ya jeng kene kumar kawan to ai bangini priang lam ke jeng si jawaga kuri traile bat metu syangan sa me kawanya bat kaung yaso Toduai ko para baka jingknya junga ba jongpi kan long ba priang huna khamadu blei pa badan bor baro na ka banta ka jingi ro bat baram ka teng ka jingu ka jing man to yangi bat balang bu khu jingu baro ko wei to ai hangi ko trai ngi karpat bangin sakri da ka man sem balai luj leng ba ka jin ai jong me khnang ba da ka jing ai ba pan khoj jong me yangi en pen ko yangi da kine ki jingmaya da ki bangi ai ka jing sakriya me da Chris utrai jungi amen utrai don rain card bad pi token te wela ki danot tongenang utrai blay jungi da sha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khuj ko blai badan bor bat bom jikut leng baut rai jungi u Jesus Christ namar da ka jing kha yu ula pan thamai ya ka jing long breu barem ba da ka jing sha shi tom jung u ula pan dam no ya ki pop jungi da ka jing mi pa jung u na ki bayap ula pli ya kalanti sha ka jing em bom jikut bad da ka bau kiu shame ko pa ula pli wang ge ki krdop ka bneng bad namar kata rengkat bad ka kanhon jong ki angel bad ki rukhoj ngirwai ki jingwai ro yeme bad ngi pen bana klem sange Dubakun utrai bleki pai neng percaya sawada kabu
Hosanna, Torwa you bless Shatron, Hosanna you bless Junon, and Yaro you bawan, Haka kerten utrai, Beneng pertei sawada kaburam jong me. Hosanna, Hosanna, Torwa you bless Shatron, Hosanna you bless Junon. Dashisha melong bukot kotrai katame jong kajing kuj baro. Namar kata ngikar pat yame topan kuj pan kentang ya kine kajing terwa jongi. Dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halo jongki. Bakin kelalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris. Hakapor baladi no yu badala kamon sngebha ula pediang ya kajing sha shutom ula shim yokpu bad gabaingu yame ula kedia yu badalai hala gesenran u om. To shim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga ya kebaen IT na kebenta jong pi. Ha kaju kerkam enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ula ai hala gesenran uong. To shim batodi na kane pibaro. Namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom chukut. Ya kebaen penmi na kebanta jong pi bat na kebanta kibabun na kebanta kejeng map ikipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajumaya jong kajingay. Katasin bangibam yune ukpu bangidena kade kakuri ipet na kajing yap jong me ko try tadadu Namar kata ngi ke bapan menta ya kajing ya berkajing me pa jungu ngi terwa hame kotrai yok pu jong kajing em bad ya kukuri jong kajing penem ngi dai ngu aidem namar melenyew yangi ke babet ban yang akmat jong me bad ban shakri ya me da ke bas ngawret ngi kerpat ya me bangi ke bayo benta hakamet bad kasna mukris ngin long ki ba lapanit le ka we daw men sim bakoj tokan mau kotrai ya kabalang jong me kabala priang hasatla kepertei bato penjana ya ka gajing ej rengkat bado Francis ukpa ba ku jingi ul bat marwen u bishop jingi ka kanhon ki bishop bat ba ro ki lingdo tokan maulem ru ya ki hanman ki parash rang bat kanthei ki baliot ya da ka bakermen ya gajing mi pat bat ya ba ro ki balaklat no ha gajing isnei jong me to pnyang ya ki sha gajing shai ka khmat jong me to isnei yang i ba ro ngi kerpat ya me Barengkat bat kamariate soti bakhuj kakmi jong oblei ujesa bakhuj ukurem jongka ki apostol bakhuj bat baro kerukhuj ki blapens ngabahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing imbom jukut bat bangini ro bat pandan burom yeme daw kun jong me uji sukris Dau lembat u bad hau kan long hame ublei ukpa badan bor ha gijing long ka we jong men simba khuj baro ka borom bar gijing ro chinam la chinam amen Kumlah hukum yang ngi daw nong penem bat kumlah hikai ngi dak tin blai ngi nod ba nong kok pa jongi uba habneng kalong ka bakhuj ka kerteng jong me
kan wan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka khendeu kumba ha beneng to ayengi menta ka jingbam jungi ka bahala ka sngi batamab yengi kerengkang jungi kumbang irungi mapi ki beles new yengi padwat yalam yengi sha ka jing penshoy henry to penlaj yengi na ka bas new to penlaj yengi ngi kerpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing sbon jong me to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ga jing rap ka jing is nei jume ngin lai barabo na ga pop ngin yo jing da na ga jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ga jing kerman ba khoj bad ga jing wan pat jong nong penem jungi u jesu christ Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk nga iepi ka jing suk junga nga iepi wat pe yaki pop jungi hanre ka jingai jong ka balang jong me bada ka jing sbun jong me to ai ha ka ka jing suk pat ka jing tali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubi mat basan char junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rain ka bat pi to ngini trwa ya ka da ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat pi hak mi kulong brod jong blei hak mi bakin no ki pop jong ka prathei sukito ya ki balakhot sha ka jing khawai jong u khun lang brod ko kan rat ngam shom hok na man rung apo ka yeng ka junga hanre ong tang da kitin ka man sem junga kan sakia hi ka ma bat kas nam chris kan re bat kini lamini sha ka jing em bam jukut amen
ya me ko Jesu Yes ngango ya me ko Jesu Kublai shibun ko Jesu Nag banta kana kapor Nag banta kana klamab ka bakoj ka bakarpang ka bakentang ka bangmalaying I way pay way ka bangilayo banyalong ka way bat me Lengba ka jingwan rung ka jume ha ka jing em ka jingi ha ka jing long do ka jing long snam jungi Lengba ka mer bat ka snam ka jume ha ka dur jong ka Eucharist bakoy Hoi ko Jesu wala dang ngilong ki brug batulot ngilong ki brug duna ngimlong sisya kita babidor hangrei melapan pau kata kajing it kajing isnei ka jume kata kajing kwa kajing terang jume banang ban klain yingi bangin la sisyo ban don kata kajing isuk kajing it kajing elong ka way hapo ka imlang ka salang ha ka inga sam bad ha kajing ade kajing bamar way bad me ko Jesu bi ya nang Krishan kanyang nang ay bor kanyang barkum juro nginang buak macung me baro kita kejik tumu ki bangilaw duway kana kamas ka bakod nag banta ki babang ki basitam nag banta ki baduk ki bakerdo nag banta ki tuk basam shitam ki basam jinjar ki basam lanat ki basam shipa nag banta ki jingkla ki bamod jong kinang pop ko Jesu bi ya nginang ya duway ro nag banta kita kejik tumu babah ki bangilaw macung me kam tame nag banta ki tuk ki bru ki bakerpat yang ikai baduway nak banta ke jingtumu jungki ai ba ke jingtumu jungki ai ba ke kam jungki kilong basiso kilong ke bejob Jesu ngi yeme Jesu mishania yeme Jesu yuanaiti la de hame nang ai boring nang Krishan yangi nang pan klan yangi bangin la shu ban em kajing em jong kajing e kajing em jong kajing isnei ke jong me to ngen yaduai to ai boringi kotrai ngi kerpat bangin la ban yat shaprang dak ba simbenta haki e ki ba kenja beneng ba en yarab yangi daki e ki ba tang sipor bat ba en hika yangi dak ki ba ne jinom dau kris utrai jangi Utrai dan rengkat bat pi ro ublei badan bor baro unkur kuya pi ukpa bado kon bado men sem bakoit amen tolei suk I basyukri utrai da gajengi I jong pi mar keliang is ngo ya ublei Arspa san pula Jesu Christ,